tu trei thot chi thot tu trei thot chi thot Haba ka Ktien ka Jaitbynriew ke khublei phi baro ha kani ka Bynta ka balai in ya pet ya karkom keno ya uti ha ka kren ni karwai Khasi jongi nuksa ni keno ka Ktien ka kti trai ne trai trei ne trei tung ya pet bat ngap ya kijing ya pher ha pedeng kini kinuksa haba ut kadui tara katrang min sim ban poi shata shakisur melung utrakin rat ukner laki kti ban lam shaka haba ut kadui tara katrang min sim ban poi shata shakisur melung utrakin rat ukner laki kti ban lam shaka ngi hap ban trut kading kamau tu trei shitom wat nam ai dau nam sniu itrim shirkei kawan shadin wat pai tutur bran bran ngi hap ban trut kading kamau tu trei shitom wat nam ai dau nam sniu itrim shirkei kawan shadin wat pai tutur bran bran to sei lawat ko bat mo kiu shapen thor shabri shalom to kiu tu trei thot chi thot wat nam shongkai yo lap basep kasngi wan jo upnai to sei lawat ko bat mo kiu shapen thor shabri shalom to kiu tu trei thot chi thot wat nam shongkai yo lap basep kasngi wan jo upnai kumba pli I ke jinga pera pedeng kite kinuksa so bahasa ai ke jing kan thok ke jing phi harum ya kanu ka Bynta ba phi sodai khnang ba kan long ke jing mentoi lang ya baro ke ba pet ye ke ni ka video khublei shibut